Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kasamla Ammiel Iliona Warjri, Nikajing Samla Balang Presbyterian Riat Samtia, Kalong Kaladu Jingïakob Rwai Marway, Blapenlong the Shillong Christian Youth Organization and Conference, Karbakajing Samla Balang Presbyterian Madanrting, Kalalong Kaladu Jingïakob Rwai Kinhon. Jingïakob Rwai, Kabalong Hakapundru Unaitung Arajar Arpusan, Haususo Tham Auditorium Shillong, Lasakilang Domentri Kasorkar Jilla Ubapo Lingdo, Ublalong Kumukongsan, Ka Director Jong Ka Arts and Culture Kong Ai Majau Kabalong Kum Ka Sumbut Kongsan, Ki Pastor Ki Temen Basan Kinong Kitkam Jong Ka Shillong Christian Youth Organization and Conference Ki Berim Bat Ki Bementa Bat Kiwe. Habapai si Nongjop Jingïakob Rwai Marway Kasamla Warjri Bekordor Karsano Negajing Samla Balang Presbyterian Potmori Kalayo Ra Kekerdan Kabaar Barum Melbert Shangdiar Negajing Samla Balang Presbyterian Malki Ula Job Kekerdan Kabalai Jingïakob Rwai Kinhon Kajing Samla Balang Presbyterian Potmori Kala Job Kekerdan Kabaar Bakajing Samla Balang Presbyterian Riat Samtia Kala Job Kekerdan Kabalai. Thank you for gracing me. Pleasure. Pleasure. Thank you so much. The Jingïakob conference how July August Arpsantrik Kandai Spa Sapunyo. But Kalong Karta Chrong Hazonga and you prat leagues name Kalaya, Denti Ben Shakri, Ya Gisamla, having a son, Kamtam e Hagabanyala, the gospel was on tribe on Jesus Christ. Kerteng Kabaning Kong e Ki Nong Jingïakob conference Ki I Kalong Shillong Youth Conference. Henry Hadian ki kajingya juga kam kinong Jingïakob conference ki I kerteng but ka Shillong Christian Youth Organization and Conference. But ka theme ne ka motto jong conference kalong persyang ki bakrao na ka bentau blay kimilenti ki bakrao na blay. But kata ka theme ka jongi ka conference. But kijing temu ba Jingïakob conference kalong ban pen ki ka ben sim jong ki samla bakin it ben shakri utrai la kalong hakari ka ben rio khamtam ha ka balang. But kawai pat ka baar kalong ban yarap ki para samla ki badan ha plengin shate shakhum ha ki jing siang ki bubun ba ka conference ka trai borba hadu menta ya kani ka kam ha ka ban yarap ki para samla
ki bala syate syakhu ma ki jing snew ki babon but kawai pat ka jing tmu jong ka kalong bante song ya ka jing e ka jing tali hapren ki para samla jong ka ri ba ka jai pin rio ba ka ta ka ki khinjat ki jing tmu jong ka conference I could play kerpang ya baro ki kwaya, but ki solo, but group, ki be shimbata, hakani ke competition, ke ba ngangai, tang ba yirakhe, ya ke jeng krau, ke jong nong pedim ni jongi, hendrai ni pen ke mau, ba utenrai, tening, jong ke music, kadehi ke sur jo play. Abang apet ya kene ka Jingïakob jong ke SCYUC schooling ban chem ba kade ka ba la rem kat ka ri India ba like 1947 shupia tang sitio asgi kha tipan pet ya ka team ka motto jong pi attempt great things for God, expect great things from God. Kini arbentak attempt great things for God, expect great things from God. Ki hapa but ke ba no be im jungi on how ki sermon on the mount. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be given unto you. Persyang syam api yaki bakrau, kemilinti yaki bakrau no blame. Ni im ha kejuk ke era ke bangidang incrementan but Pastor Terence kijingkala ki step ha ke music ke jong ke era ke jong pi but ke bamentar lai per shibun ki samla ke jong ni ke juk ki yo ke advantage jong ke technology advantage jong ki studios ki bami keleng but kani hi kepentingan ba pio iki facilities ki ba bahatam ki ba ke jinglong samla jongi ngishya but belong bare minimum facilities kadang belong available ini te ke music ladangi pai nadu ba bidang kena bidang lek Sunday school lapan kemau ini gini Rwai you try kajing Rwai batmai lebau lale ki bakrau te ki nong Rwai ki belum most successful history jong ka perfect
borok naki lada pipet kidai kiba ka tenrai ka jongki kilong rooted haga gospel music. Elvis Presley, the king of rock, was done kum u gospel singer. Michael Jackson, king of pop, ulong bersyong terai haga gospel music. Aretha Franklin, the queen of soul, lapi pulih ngam syaka jing sedang jong music jongka kaya gospel music. Nak kata kadau nasngo ngadi ben ai mensiem ya baro ki samla ki bidan haga diga hol kinong yeshim benta ba kinong eat music ba ngimbu ya kini ba ke gospel music ba ke pur ke jongka kadang kadang long contemporary kamde ke benta jong history kadai ke benta jong ke baja menta nangit ki nong elam ki dan tribun ki jikri lenti kumbai pa nong kendri menai dapat pau ke jingidei but ki facilities nak benda ke office rekam ke jongpi komu nong ekrshan uba eat ke music but uba ngekru ba ke music kadai kata ke ba haki kentin jong weru krau ong music washes from the soul the dirt of everyday living. Rwai ka siyaw ka sajno na kamunsiyem ya ka jabo jabaan jong ka jingim ka baman ka sengi. Di kan day naswakan long ka biang bahaya ngawan ong ba yakini ka request ka jongpi yakini ka jingpan sengaw ka jongpi ngin ai due consideration bat ngan penting na bangin raai ka syakwa bat belum kam mereka. Ni don kam bat ni poimenta haka era ka baka perthai ka itu ini kum kibrio lada nginang Rwai kalabian kata idon nginang Rwai bat bantem kiba menang Rwai bat bantem kinang rupan sengau kita ru don kam hi lada balo khai ki stage lutte athli kin ga hol mo te henringi don kam ban shim ya kani ba ilayo ya ka endorsement jong ka perthai bagi dai ki bat debit pat ka shalom kan diga ri ga jongi karong ka ba ka music kala shong tenrai karong ka benta jong ka DNA jongi bat nak kata kadau gile ban pendon kam ya kani ka bangi ong ka soft power ka jongi ba ka perthai kan pai shangi kumba menshwa lasdang polba gipet ya ka sound of music ki lain giba masan sedang jing Rwai jongga Julie Andrews on the hills are alive with the sound of music ai ba ngin ong ba kini ki lain benta kila travel na Austria banpoi hamegala the hills are alive with the sound of music but davani ka bangi susu economic strength ka jing klan ka jungi ngin penting kenaru baka putai kan yok sengau ki jing Rwai ki jongi haka style ka jongi haka kedien ka jongi ha ki dynamics ki jongi haka interpretation ka jongi ngaju ong gini berbor bat ngan ong biang mata sengi kadon shibun kaba ni yapan kilian na kiwei kamdan ke babakala hanta ndai ke don kam chuchu orang bangin peti seperti ba imhun tan ya karong yapan ni don ru ya karong ya ai ban ai ban peti seperti ba kene gede
ke Rwai ke siau ke jongi, ke Rwai ke siau ke ba la evolve, nadu ke power, hadu bakan long modern contemporary Christian music menta. Angin sengau sorong ya ni, bat kan long ke benda ke ba ngasau kan long uraya kumu menteri badan haka sorka ban transform ya kini ka jing angut ke jungi syakakam kanam shimbun kapor ke jongpi yok berkeran pedanggi bubun ki performance ki bentang wan di kitu kiba lakban ngap bat Madanrting tang diat na ka ibang kredru nganget kanong ka jing kaga jing plelenti ka guidance yapi but lada gitu kidan bedai boong lawan gini ki menteri sorkar te labun saka jing kren shin bagani gani commercial break boleh sebut boleh kerku ya ke SCYOC kerku gani gani ke jungi shwa bangan chong aku akan ong kumi ngelet sila ki jong ki kam ngibe sila ki jong ki jaga belah ngangat ya kini bah abang ngarung kasagit riat ngarung kumbang ngarung haying mani bat abang ngarung haying mani ngan bu no syarut ya ki firework juga sigit riat bat manrung hanta kumu krista nim don kam don art ligi identity kadai bai tang extension jog identity jog beliau haki art ligi jaka kulish bun blay na benda brom jog amen.
Shisha.